Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Uba PNCM ubalong rukum working president jang Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ula pha ka shithi show general secretary jang All India Congress Committee AICC UKC Venugopal MP baun no yakakam ka baubat bat kumju ru ulami no kumrukhot jang ka Indian National Congress long ro bahadin bala ap la slembha yaki bayalam khamat jang ka AICC ban ap ya ka jing sngo bat ru ban le ya ka re ka nabynta ka jing angnut ki basong shinang ka Meghalaya bat ru ban pen kelaro ya ki bayalam khamat hapo ka jilla kumju ban pen kela thamai ka party nado ki primary unit tamba la pynlut por tang ban beiñ ya ka sorkar pdeng haka jaka ban ap bat ru ban snap ya ka jing pen sngo ki dukhot bat ru dak bran lang ki paidbah shu la ong ru ba dakaba ap ya ka sur jang ki paidbah ka Meghalaya kam sha shu ya ka jing sngo jong u ban beteng kum working president kumta ulami na napoh ka party nado kani kasngi ya kani ka shithi mi no napoh ka party la pha ru shaw ba Vincent H Pala president MPCC shaw saling sama MP shaka Deborah Syiem marak working president MPCC bat sha ka Syiem general secretary MPCC